Iro try ko kui para manget pat ki dear viewers. Mataka jingkran jonga kalong kumni. Wat ki bom le pop kin salet shadu job. Let's see pilak ban sngolingo akani ka por. Balay nga kran pi bong ong ba. Kani ka jingkran jonga kalong ba wat ki ba ong ba ki ba klam le pop kin let shadu job. Pi tongan ai shwa fi ka way ka pain. Ka way ka pain ka day ka jingmam say so. Bat ka jingbu ri ya ka talent. Pihak bau blay utawi gibriu ne ka pertai. Ubu ingi bangin seiso na mentaka hima ju. Bau bu ingi bangin long bangin le ya ka man ju. Te kamut tang bau briu uklam le ya ka pop auria le si pila ban ong hani ko nga smart te ban le jingsen pila ban ong nga smart ban le jingsen nga smart ban ai shiki badok nga smart ban ai nga syaka kam jong blay ngalet jing sang Sunday nga testa Bible study rai para banget kak tin jong blay ngin se pulih ni kata kampat biang hanrai kadai bangin pen ko ngu pan le ya kak tin jong blay ban sei so na kan ta ka hima jong tungin ya pet na pipet na ka gospel Matthias kan nang ba arpusan ka khat ka bas khat sa hadu life ho salet pulih hi kanang ba kani ka video kan mujrong kanang ba pin yo pan pulih hi ya kini ka gospel Matthias kalau nang ka arpsan khat sa lai pau ka kran shapang gitu ki parsi shapang italen lai thu untuk badan ubayo santalan ublay ai tu nong jinglet layo Jesus Christ wang la ai u ha wai la ai santalan ha wai la artalan bat ha wai la ai shitalan tu ni badan santalan le no la penroi bat la penroi sa santalan bat lawan hau kenrat wang akmi kenrat ma ai santalan mentang ala penroi sa santalan kala long shipau talan ba utau kenrat wang bha meu syakri babha pat ni kam kran syapang ka pop ni kran syapang ngila ban ong ka talan kala ban ong ka jing penem ka bula ai le si pila kala ka bomut pila plai ki pop pila yo pen baptis mau pila yo pediang men sim khut hanrai pio ita ki jing ai bat pila let ban penroi ya kata lan pila let ban ya lap ya ka gospel shi wei la ni pila ya rap lengba ki jing ai jong pi sha ka kam jong blai ban penroi ya kata gospel le pi pila le ka e nam ta ban penroi ya isha ka hima jong blai ba utu boyo artalan ru ong akmi kan rat mal ai nga artalan mala tresitam mala minat bat ngala penmiksa artalan la long sautalan turu wong bhami usyakri babha no ha me syakri ma pat ini wang pat andang tau balayu diam lagi santalan lawan bak lawan lam ki santalan kiwe gi talan ong ko kenrat nal ai hanga santalan hakmi ngalayo santali kiwe gi talan te kunrat chung la ang hu bha me syakri ba bat bangai mela minat hagi ba khandiat ngan bu eme halor ki babun to khilat chapo ka jingkman kunrat chung mi pat ba aku arwang utau wala yo diang lagi artalan ru lawan laong ko kenrat mela ai hanga artalan hakmi ngalayo artli kiwei pat kitalan u kenrat jungu laong hau bhami usyakri babha bat banget mela minat akiba khandiat ngan bu eme halor ki babun to khilat chapo ka jingkman u kenrat ni ulawan ru di balayo pat yo tu bayo artalan rei u bayo sitalan sngap ni ulawan ru di utau bayo diang ya kawai katalan ulaong ko kenrat ngatip bamelong ubri uba ubaat na ba mem shim la bet baru balum na ba mem shim la pen sapret kumta bangala syakti mala let buri katalan jomi ha khandau ha khami melayo la ka jong ko kenrat jong te udaya tu ulaong ha u miu syakri baman bat ba alhia melatip bangaot na ka bangam shim la bet bat ngalulum na ka bangam shim la pen sapret kadai yami na markataban ayo usbai jonga hakiba aisut pi usbai la ban kran ya ka tin jong blai ba pi let ban bet usbai la ban ong long ru ka jingyo le fi ka pisa ka ki kam ki jam na pi bola ayo blai wat jaka ba pin penyar hi ma pi buri man pi pendan kam tang ya la di pin pen kam ban yar hi ma blai ba ya ka sut na markata tu shimno na u ya ka talan to aru ha taw badan ka sipau talan na bahawai pawai wadan an ai unyo ka badap tamru dai na utaw bom dan wat ya kata ka ba udan an shim no na u to bread no yuta
Usyakri bamentoi syakabadum ka bakham jengai hang ta anlong ka balenyar bat ko bakadat banyak ka kran syapang ka du job ding ti kham kran ye syapang ka pop kini ki laingot ki bayo talan kini balayo mah ka jing pendim balayo lai lut na ka pop balayo ka jing pen baptis ki balayo priang yang mensim ko dan la talan rei armut ni kini kemdai ki nong let jingesang ki basulet jingesang man la sandi ki bamle nang ta hima jo blai rei uni ubalai ulang tang tu nong let jingesang basuan na jingesang ba khlam le kanu pop khlam le ki pop klem khlam le ki pop pet film jakhlia khlam dan ka pop ko brai khlam dan ki ai ngan pi rei usulang blam piu uji sugru tho wang ba shaka balang shakalau di kalian saat oh shit ruem pejak ruem regi sus a ni ulong tang tu banget bo sus a bamle ai bat ka bama kalong bo syak berat serta ka ba jengai bat ka ba lenyar ka ba kadat ne ka bible pareng wong pi kinong kambaman pi kinong kambaman ni kitu ki bamle ai na ka bentak ka ma bo tengah keli pi hatu ka jingim jong pi smart man le jeng pi smart man le kwaya pi le kita ki program pi dan ki committee members pi long ki rei ka keli pi mtah tu pi juan rak ne am kawai ka men sim jutra pi ju duai ne am dam ta ki men sim pi ju let ne man ya gospel hagi jakat rei jong pi ne fi shu ya smotanat man shu tu jokes man ya tu pangi politics ban ya tu pangi kam ki jam ban ya tu pangi kun ki ti mani tu ki ai pi dei briu babha ga en rei hatu pila juan rak ne em ka wei ka men sim choble ka ji pen em ga pila yo pila ju lai ya la pila ju pen duai ne em ki bri pila da ya sa em pila da le ne me kam jumble ban wan rak ya kata ki briu ki bela jat no shka hima jumble ban pen kam ya kata ka talan jum fi ngam ban chuan rak iki shka ying mani kata kam pat biang rei ban ya rak iki bakin yo lai lut na ka pop begini pediang melani ma pihak le ai ne ha jakat tore jong fi di school jong fi di college jong fi ne fi menjur lang bigi bai fi long blam wat kadau yu tu nang buat wat kadau yu tu nuti kakti jong blai ka ong di nuti bat ki nong tu ki nyat shwa ki ma bulan balai bagi ko ngo wan kala ka bomot amenta ki long ki nong ya la ndri pi ki bam jule ka pok te ki bam jumlin ki ba wan ka yin ka badan buram te la ban am file ayu na amta ka ki ma jong blai ke akhir singkan long badat menya pen gospel Matius long ba shipau khat bar lai puar hadu lai pula ka ong unu baro ti uban pla yang hakmat kibri pila ju plan he ngaruan pla u hakmat kupa jonga ba beneng re unu ru uban lan yang hakmat kibri ngar man lan u hakmat kupa jonga ba beneng atu pili ran ya tang gitu kibri balet chaka jingpan pop tes on pi kili ran tamban ong nai bu mau itu video ngada shit ong long em ban bu itu video mau ba bila ada pembaptis kiwai gini iya jing me ngale rai tangi ta bi rai ta wong la pili rai ban plai na khmat khpa jong nga ban plai fi fakhat mo reunu ban len yang khmat jong nga ban len du khmat no khpa ban fakhat fi ma pi nut ne ban len na pi shet ting ne ong pi ba pi al hian ne pi jai tu na pi ong kadai yo pastor kadai yo yaki evangelist banlet ya lap ya himanga ngam dai nga sulet pan ai tangka jing ba jing show sulet tang ban ni usap pan na pi ka talen ka bul ai pi hak pan ya lap akran ni ngani bangile practical pilong senran em jong Jesus Christ wat ong bangam jule ngad duai mana sing kan le wa jing duai jong fi ka jing puli ka ba fi la da ka pertai ka ni la jat la pi mlet cha ya lap ya gospel to sakawai ka baat ka poin ka baat ka jingbam ko ngu banle ka man khupa pi ka jingbam ko ngu banle ka man jong blai pai pila ban long u balek jingesang o bal hikai ka sunday school wa hikai na ka pulpit wale ai baro bal ba mi jing khawai tura pi ong ru bangadan ka jingnet rei ka gospel lukas nang ban riu sa pun riu sa khundai ka ong kumni Jesus Christ only handrai balai ba pikhat yang atrai but pimle penban ya ki banga pika jinglong kristan kamdei tang ban suang bangala net dari pimle tre banle ya ka ba utra Yesu wong
khat masau punya wei baro bawan hanga bat wayo snow ya kitin jonga bo bale ru ya kingan pen ia pi ya uni ya unu usrim ulang ko mubriu batai ya yeng ubalati bat ubalangam jeliu babla sang nong rem halo rumau siang dia bala ja ka jing slai ko om kala shop kertap ya yeng han kam lak shu ban pen ki ka kabla pen shong nong rem ya ka halo rumau siang hari tau wayo snow pen wayo snow dan armut bat ubam le ulang ko mubriu batai ya yeng halo ka khendau klam nong rem ya ka kala syok kertap at kumni ru kala kelan deka jingjat jong ta ka yeng kala ba khra sa ba wat long tang kinong let jing sang ki ba syok snow pi ong ala ngai kata kam pat biang re ong unu ba pen ko ngu ban le ya ki kentin jong au Jesus Christ hukum pi ban let yalak gospel pi la ju yalak ne na pi ya juk sbet ya ki office pi sus tanah tang ban keren ban penya samki ban ya biria ban ya disha ban ya kerennya ka politics ban ya kerennya kata ka jingnang jing start tahu pas kum tahu le ta ya unong bua ya ke pi ben pi ko pi keren gossip ki yang jong ki ben tri plak julet ya lak nem gospel ki plak julet duai plak julet yang para kai ka jing e jong pi tom dei tang kata hatu pen ngan ong pi ong bang hak ngam julet ki ka ser ka tin jong blai na ka kitab Isaya lenong ba ndrup khat basal ko ang ko ang ba kita ki hak jong fi ki long tang ki serdap jat akhmat jong blai tang ki serdap jat akhmat jong blai wa ang bang la nget pen dan ki beri ki ba ong ru ong bang dan ka hak ladi nga im te beri te blai ba nga hak da ka hak ladi rei te tin jong blai ka ong pimla ong kalenti sha ukpa ka long tang Jesus Christ ong long kalenti ka jing bat ka jing shisha am dan balak ban let show kupa lat tang danga ni la si pi ong ngam juliet kinu ngam jukran si ngam jukran thala na mo ndrei pet na duai ho blai ndrei pet ngam pen ifi wat u Cornelius ude ubriu u bashat ting u blai u Cornelius ude ubriu u bashat ai shiki badok ndrei kampat biang ni u Cornelius baulong atapan pen Cornelius tangan puli nak kam ki apostol nang masipau ni puli suat khat manikam Cornelius ude ubri ubahak ubaduai bat ai sigi badok uba klempop sangap ba klempop uba reublai ndai ban yorong sik hima ke benang udan kam ban yok ha arsin nak bat no munsin tong ini puli naka kam di apostol nang masipau khat manikam Tela dan hakai saria uwe ubri uba kerteng Cornelius urang ba sispa naka kunhun sipai balakhat ka Italia ubri uba reublai ba uba shapting ublai lambat ka yeng jo ubaro ubala ai sibun ki jing ai sinai ki bri ba uba duai de ha ublai klam dapur ile se pilang bri balat jing sang uba testa mo uba smart balat jing sang uba puli testa klam dapur pi duai wang humno handrai ulayo isna haka jing itu pau hamar ka bakandai baji mesniu angel ublai ba wan hapo baru wang hu ko Cornelius uti ha ba ula khmi shan hu ba udang kendet ula ong kumno kanra te ulai thu u ki jing duai jong me ba ki jing ai sna jong me kla kiu sat kum ka jing kan ma khamat ublai menta te tu phak briu sha jopa bat khat ya usiman ya wa Saint Petrus usyong masa bat uai usiman unong snasni ubaka ying ju kadan harut duriau den dau tau angel ubala krani ula let no ula khat armat na ki shakri jung ying ju bat usipai bari ublai na kita gi baju ap u dia wala pta aki yaki ege ibarat ula pha no iki sa jopa te kum tala syakat makita ki dang let lenti bagi la pai hajan kata kasnong u Petrus la let ki shalor ying duai bai ngan bangan lingkot bapi kuat bantip yakani bakan umjrong ong pi pulihi nak kam ki apostol kal ning ke ban ningkong haduk saupra kam ki apostol shipau nang ban ningkong duk saupra ni la yatu Cornelius le briu baru ble wa syapting ba duai klam daput ba aish ki baduk re kam pat biak ni Cornelius bon let sabenang ulet kumno udan kam ban let syu Petrus takada hang ni la yatu pina puli ula pha igi briu ta ban let syu Petrus ru abu duai ula iya tu ijing itu pa baru Petrus lawan syekhin Cornelius banyalap ya ka gospel amri tang bu Cornelius syapting blai haban rong leng bau Jesus Christ haban yo slow ya ka gospel tongin puli ka kata ka gospel ban haban kha arsin yo Cornelius ude ubri bahak to nya puli na ka khat ka basau pusau pin sa snow tu ikani
Pen sau pusau no kumno. Kat bau Petrus dang kren ye kini kentien. Kat ka ba sau pusau ka de bau Petrus ula let ka yeng jong Cornelius ban yalap yang gospel. Namar bale Cornelius umpat yo yalap yang gospel jong Jesus umpat tip kumno wat ong tang bang alayo slow ya Jesus Christ ndai pihak ban ko ngu ban le kan sepen ie pi kumni pihak ban yo pediang ni men sim khut pihak ban yo ban kha arsin na ko omru to Cornelius ni pet ni khat ko ba sau pusau ba pindup shan ka ba Petrus sedang keren ye kini kikitien umen sim khut la ha kita barok ki balayo slow ya taktin ha yeng jong Cornelius pet ka ik taktin kaktin kalau ba Petrus welap syapang Jesus Christ bala syak ya akadeng phana wala tap yu bau lami pat bat kat bodang keren kumno kat bau Petrus bat badan kaman kela ka bomot ni kipop lah keren ni barohan tu pu Cornelius le ukam ku bahak ba syap ting yu blai reja yu kat bau Petrus bodang keren ni kitin umen sim khut ulah ha kita ki bala yu snau ya kitin te ki bana ka jingot share ki bala nget bat ki bala yawan lam bat u Petrus ki la snau kendet namar haki gentle ru la theno ya ka jing ay umen sim khut namar ki layo snow baki krem daki thli baki yapen kraw yo blai snap ki layo snow yak taktin bat la pen la ha mon sim blai bat ki la pediang yo sim baki lai krem pat diki wi thli u Cornelius bat ka yeng jong u lai krem diki wi thli ki lai pediang yo sim khut bun ki brik ong la biang tang bala yo krem de thli layo pen baptis sim khut re em pen khat ka basau punyo gumno dan manu bala ban adong ya ka kat ban pen baptis ye kini ki balayo pediang ya umen sim bakhut kumju ru kumi teula hukum ba an pen baptis ki ha ka kerteng uji Jesus anda kumta kilaya kepat u ban sa kenjat sngi sama Cornelius udah beri bahak uba duai balik ba aish ki kam ki baduk uba duai klam da put ba ruble ba syaptim rei kampak biang u wahab ban yo sngow no Petrus ya ketinjong blai ba ulai pediang yo men sim khut la kran ni wi thli tangkat tar kampak biang Petrus wang dan manu bala aban adong ya ka jong ka jing pen baptis kum tala hukum iki ban pen baptis wahab Cornelius hapan khana ko ba no men sim dei kan ni kan wat ong bangala let jing sang dan ki ba comment min ki ong nga sultanat ba pi ong ba pikiran syapang ka jing kala ka bamut hendai ban pen baptis di hana ban pen baptis arsian hana kalong ka pop hana hang nu tho pi kata pi pen baptis hanu rukom hatu pila kala ka bomot ni pop pila net hu Jesus Christ de hang ta badan kaman pen baptis pi mendai ka jing pen baptis kamwan shwa ka jing net ka jing pen baptis kamwan shwa pi pen baptis arsian bal yu namar ba hakpor pen baptis msha pi pat ngan klam ka jing net kumno pila men ka jing pen baptis klam ka jing kala ka bomot pi Cornelius de bal anget hu blai ba le iki udan kam ban yo pediang ni men sim udan kam ban yo pen baptis de kan ni ka bo Jesus Christ ukran sai u Jesus la itu shisha ong hamil lam da khai u briu naka bat na men sim let la ban let apo ka himau blai naka bat na men sim naka takadaw ba u Cornelius wa ban pa yo Petrus ngwan sha yeng ju ban yalam banda layak ki pediang yo men sim ki kran ki wi thli empat biang tak tahu ong Petrus dan manu bala ban adong ya ka kat ban pen baptis ki kum tala pen baptis ki fi kadan kawai ka jing pen baptis ka bashisha kata ka dai ha ba pila kala ka bomot pingat yo Jesus Christ Petrus ong hakikam ki apostol to pin kala ka bomot bat an pen baptis pi wai pu wai ha kertang jong Jesus Christ banyo ma ki pop pin yo diang ki jing al men sim ka jing pen baptis ka bakum no pile pila ada kala ka bomot nem ni pop pila nget nem Jesus Christ wat ong kitu ki ba ong bangal ada pengam ru yang pen kesan bala pengam ni pi la si pi pengam pi kam sung tu ya jing kala ka bomot pi kam sung tu ya kata ka jing syap ting yo blai kum bo sung tu Cornelius pim syap pat sung tu ka jing yo light ni ki pop pidang le ki pop pidang le ki entry pilet ban pen baptis kata kam de ka jing kala ka bomot bisa ka jing kala ka bomot bisa ada na pa pi pila nget yo Jesus Christ kanan ka jing pelat lut ni ki pop itu ki pop ki barim pinum lakshu Tilek si pi orang klam le pop ndrei hatu da pi kam le pop pila nget yo Jesus Christ pi smart banduai pila let nem ska jing pen baptis ka ba shisha ban khapat arsi ni fi ndrei pinum la ban yo rung syaka hima ki banang wat ong bang hok bang ye kum itu ba comment sang ni pi bakala pi apan ko ngu iktin jong blai tong ni pe wat u Jesus Christ ru u Jesus Christ ba klam pop u Jesus Christ ba hok u Cornelius u de wo u brio ba kasaki iktin jong blai u Jesus Christ le do kun jong blai
Ubah pop, ubah kelam lek kan ono pop, ulah pun do men sim makut. Mau lah pun do men sim makut yo Jesus Christ lakha, mo lah pun do men sim makut. Ndai pet jak yo ka gospel Matius like nyo don kam bon lek ka jing pen baptis. Anak kam tahu Jesus lawan na Galilea, syawak Jordan hu Yohanes ba an yo pen baptis da u. Ru Yohanes lakhang u da ong ngadan kam an pen baptis nga dami di mewan pen ban hanga. Uji suti ulaya tu ba ula ong hu to syak menta na bakum ni ken kalong ka badai yang ban pen dap ya ka hak baro anak tahu lah syak kadai yang ngi ban pendap uji suka sungong kadai tang yang ong kadai yang ngi plural ya pi bang pak pendap pi dai ban pendap ya ka jing baptis anak tahu lah syak ti uji suti ndal pen baptis ula kiu nak kum ni nak hakmi ru la pli ki benang pen ka jing pen baptis ka pli ki benang ya ubat bela yo iyo men simu belai udah hiar kum kaparo ba wan shang hu hakmi ru ka ktin nak menang ka ong da ong uni ulang kun janga wa ie banga snow ba e oh Jesus Christ ukran ru ha Markus khat brio khat san wong let yalap ya gospel uta ubang net bat yo pen baptis pen em ha gospel Matius wong kilet da pen long senran da pen baptis ki la da pila kala ka bomot shisha hakapor ka ba pidang ret te pi sotu se ega gospel pila semua tu ega gospel pi kam pat semua tu ega gospel pi sotu se ega ki pop pi sotu se ega jikkan la ka ba mot apa pidang ret pi pat sotu ye tu kum nu kan pen baptis pi apa pi pat semua tu ta ka jikkan la ka ba mot ega jing ret Jesus Christ pen baptis se apa udang ret em dal adap life house nem ka kertawan lau klam pop Jesus Christ no kajing penoptes kadai nak tak itu gibla kelak ka bamot ru ki banget ya hak wat Cornelius Jesus Christ wa pendap banlek ta kaman ka ka ba khang yang ai pi balai ngi fight adu kat ni balai ngim sung thu ya ktin jong blai pat yo pi yo ya ma yo pi shu du benang tang na kam ta ba pi kham lek ka hak jong blai karan kam ban pen ko ngu ko nong pi sibun pen haka por jong noa ngarong ni por jong nuwa kibun kibriu kibale pop bat ki bakhlam le pop rai bun nakki ki khlamyo ki la yap ha to ka jingat phulum ka jing pen silai namar balai ki kham tre ban le ka man jong ble ki kham tre ban rong ni ka to ka gem li la pen em ni ki na ka man on pi ki kham tre la hi thu to baka pinapuli na si Petrus nong ban kong khat balai ong baka to ka ying ling no wa ka thau sia phang ka jing pen baptis bat kitu gi brio bun ngong pi ki kham tre raban yo ki kham tre ban rong ha to ying ling bat adan ki ba kham le pop bun ki ba le pop ru dan ki ba kham le ru rai ki kham tre ban pen ko mu dela da pim pen tre ban ko mu ya ka bau Jesus Christ hukum ka jing pen baptis ka dai ka hukum ka jong Jesus Christ rai ban penngam ya fi ha ka jingyap jong Jesus Christ ban tat ya fi ban mikpat ka syai ba ngam ko ban ya dibit chu pi pediang gitu giba pediang gitu giba bang pediang ngam la le ye na marketing jong blai ka ong baki Parsi baki Sadusi ka po jong Jesus Christ kila kan tat ya ka man jong blai na kamar kim sim na tre ban pen baptis ha ka jing pen baptis jong lo anes pi ha ka tu ka por ka kum ka tu ka ya dan kamban pen ko ngu ya ka ban le man ta din bala mi pat Jesus Christ ka di ban le ka jing tap jing yap jing pat jong Jesus Christ pim ko ngu ngam la ne ye ka tin jong blai ka ong ta kan pila trek ne pila dap ne man kha sin ko umat man sim ngam ong ni sap bai ke jingkran jonga na kham ong ni ban pangam ba kan let chabna ma ong kala ka ba mot chwa net chwa kumbalong Cornelius kumbalong ye usap ting yo blai nang ta salet chaka jingpin baptis umdai shwa kata pila dal pangam shwa kata kam dan jingmot man pi pihak ban le biang sisi na kran ni syai kala jingpin baptis di pen baptis pangam arsin ki namar ba ki kham su thu mcha ki kham pat nget Jesus ki pat la lu ki shulet tang ba ki shulet bala dai ban le kata kam dan jingmot to kawai kaban penlit pop pai ka usitiu jakob sau khat nyo ko ong ni ong namar kata ha batik ban le ka babha bat ubam le ha ta kan kalong ka pop ban le ka babha ban yalap gospel gari ka babha ban kala ka bomat kari ban le ka jing te su la da pim le kita pi ong bang khlam dan ini pop non re kata kalong ka pop hi ka bam le la dai ban yalap gospel pi shong sa hi kata ka dai ngong pi ka mama pai
to sakawai ka point ka balai ka jinglong mau jin thot yaki wei ban rong shak hima ble bun ngong pi bayal dir kim tre ban rong shak hima jong ble yaki wei ki kham but Matthias kapra nri hadu nyaw la pilong mau jin thot yaki wei uno ru uban pen thot ti i wei na kini ki baret ki banget hangan kala kham bhai u ba ante yu mau taliat bakraw ka rendang jung bat ba an pengam jelok yu ha ka ba jeli ka duriau kordet ya ka perthai namar ki jingjin thot na ba dan kami kita ki jingjin thot ban wan shisha recorded yau tau briu na ubawan ka jingjin thot wong kala kham ba ban te yu mau taliat nong ta ki balong mau jin thot kita ki banget pet gospel Matthias ko ong ne ko kordet ya pi ki nong tho ba ki Pharisi ki ba arsap na ba pi khang ya ka hima ki beneng hakmat ki briu na ba pi hi pimlet apo lamni pim sha ki balet banlet apo pi tang ong pi idan ki briu ki bayal dir kim tre ban kala ka bamot ban phlapop ban let chom jing pen baptis ya ki wei kim sha ki tho di ki an ki bu di ki kendon bat ki pen sitom ki ta ki batre ru aba briu la let chaka jing kala ka bamot pen baptis yo pediang men si makut pi at ikini ki senaga pi at ikini ki balang pi bu di ki kendon no pi long ka mau jen thot ikini jakab gin rong ki briu ki shapting no tang ban let namar ki shapte kendon no kadi ban long lat lut kan ni dan ka freedom te of to practice ya ka eka bangingat ti pi long ka mau jen thot pi khang ki pi pen sitam dan ki snong lagi ba pen sitam dan ki bahi basam ki pen sitam tang na ka ba da ki briu ki kala ka mot ki let chaka jing pen baptis ngadan ki sakhi ki be na yeng ki at na yeng ki tat kor ki tang ki dan ka jigat na ki balang du ong pi ki ostracize ki tang namar bagi trek ban ko mo mcha por bagi dang im ha pop ki mong ye indal pendap yang ni ka arsian la yu ki khang persya ki bat ka ba ma ong kordet ipi ba ki ba arsap na ba pi khang ki ma wat long mau jin thot yi ba la da pim pak sngo thu yel de duai sha hu ble ka ba akhir ka ma namar pi long mau jin thot ble sa pan jing khan ong ka ba kordet ka ba ban ha ki ti jong ble mar ble unang yalak da gospel tal anang yalak pim trek ba kalau tek la fipuli ya gospel yo anes nang ba khat kendai khat ba khat lai hadu lai pusau udan utu briu ba matla tu briu ba matla au le kumno ulet au jisu shna da khandau ba bian ta ti khma ba yo khia uni briu la pang la matla hadu sau posnam pi ti enreki tu ki Pharisi ki mudoi no pi ki mudoi yau ni jisu bo pun khia kilet shadow utu ba matla ro ki kali u arlai sim yong hatu dei manu ba pun khia me uji uni ba matla wong ngam tip la u ba hak no ba pop mo tambang tip ba pun khia ena ula pun khia ena ba wong u kali gitu ki yu wong pi kwa ban long ki simran jong ni jisu ki dam namar bale bola yo khia ta lai i te ka jing yo khia lagi khmat jong pet hang ni an pen i fi pet ikali kumne an pulina dapat khat ka ba handai kita ki jiu kim yanget chapang jogu ba ulal julang ba matla ba ulai la yo pet ki khmat tak nda kila ya khat ki kemi ki kpa jong taw bala khat bala yo pet ki khmat ba kila ya kali ki da ong uni ulang khun jong pi ya uba pi ong bala khamat la kumno te mata ulai yo iman kita ki kemi ki pa jungu kila thu aki ba kila ong ni tep ba uni ulong khun jungi bat bala khamat lai u re kumnu ba yo imat mantangim tep lani u bala pan pet ki khmat jungu ngim tep u hiula biang ta pinya kali u unya thu hi pi yaladi kita ki kemi ki pa jungu kila keran kum tana bat kila ya shapting kita ki jiu namar kita ki jiu kila ya kot lupa bala da unu ru uban phla ya u ba ulong ukres an kan tat no yu nasinaga ba namar kata ki kemi ki pa jungu kila ya ong ula biang karta pinya kali u kum tat kila khat sa shisin ya uta ubriu bala julong matla bat kila ong ha u to ai buram ha ublei ni tep ba uta ubriu ulong u ba job ngandang taw la uta la ya thu ba ula ong la ulong u ba pop ni em ngam tep ya kani kawai ngat tep ba ya ka ba nga julong matla mentang la yu iman kila ya kali pat te u
ka ula le ya me kum no ula pen pet ki khmat jong me ula thu ki ngala ong api men ne te phim ne pen sha skor tu balai piamon man sngo pat phiru piamon ti ka ban long ki senran jong andak takilai kran ban yu ba kilai ong me long senran jong ta re yi long ka senran moses ni tip ba ublai ula kran ha moses re uni ni tip nang no ulong utau beri ulai thu ulong ki kani sisa kalong ka ba ta sngo phla ba phim tip nang no ulong ha ba ula pen pet ki khmat jong na rengi tip biang ba ublai sngo yi ba pop re ada uno no ru ulong ba mani ublai ba ubale ka man jong u ta kan ublai sngo na mendang long ka pertai ji sngo ba uno no ru la pen pet yi khmat jong u balam khamat la lam da uni ulong na ublai la ban le ru kilai thu ba kilai ong la khai me ki pop sudah te me hikai ma me ni ba kilai shock na u shabar ba kilai shock u shabar na ka sinagogue kilai shock u pi tang na ka mata ba nget ya Jesus Christ tang na mata ba ula yo pet na kita ki khmat ki ba mat la kum du ru mata ki dan ki briu ki ba mat la ha ba kenjam sim ki ino ha ba kenjam sim kita ki mat la jo ki ka jing sarau ka jing mat la na ka jing long niam ka jing mat la ka ba shulet jing sang klam kala ka ba mot ka jing mat la ka ba klam kala ka ba mot ni pop ba klam pen bap jes ba kham yo pediang men sim ka ba shulet jing sang tu ki la yo imat mata ban dala yo imat mata ki alet ban pendep ya ban pen bap jes ha ketang jong Jesus Christ ban yo ma ni pop manta ki syabe no ni kisano ko ki syabe no ni kiniam ginu kam tik kalong kum khani ka por jong pi parisi pi be no ni ki takhan au ka ba ma pi long mau jen thot ki ba yel di pi tre ban rong namar ya ki ba pi mai la bat kini ki mi ki paru to kan ayu ka sakawi ka pain ka pasal ka de ka jing syak tim jong pi lada pi syak tim ka jing bam ngat ba ka jing syak tim tong in puli na ka jing pen pau arway pra re ya kita ki ba syak tim ba ki bam ngat ba ki ba ijli ba ki ba syak tim ki bam ngat ka jing bam ngat ru jong pi ba ka jing syak tim jong pi ki bri ru kan sap let du job pi ba ong ba na lat lut na ka pop re pi syak tim ba ong let sgai jing pen bap tes pi syak tim yo syaat senaga pilong tek kum kini ki mi pa jong ni u jong niu ba matla utu tu la matla tu la yo pek tepi mata utu tu syap ting shu wang da pilih no ru syap be sna na sna gak ru wang challenge be itu ki jiu challenge be itu ki parisiu challenge be wang aktif bo blame la pen matla wat khang ni la bang let shi shu re kini ki pa pat kumno kile ki syap ting ban phlai ki la i je bo Jesus Christ la pen khia i khon jong na ba syap ting ki jiu na keli hi na u kimnot ban phla pi tin jong blai ka no balik ran ban phla nga akhmat ki bri nga ngan sale ran ban phla ki akhmat ko pa jong na kini ki kimi ki pa jong ni u bri de ki ba khlam le pop kam de ka pop jong no hanre namar bi ki shap ting ki du na lai ka hima jong blai ki shap ting ban phla ba ni ba mat la ba pliu yo e ngan oi pi yo e ya ka ta jing pa ni ma to pi la kala ka ba mot pi shap ting ne ang pi syak ting nem Hebrew pi syak ting nem hinyam kun rukam anong pi syak ting pen kalau kum kini gospel Yohanes nang bakha sapar sopulai kong no lakum taru bun nakinong sensyaru kilanget hau henrei namar kita ki farsi kimya phla ya kata yo ba kan takno ya ki nakasinagok na bakila it ya ka jingero jong Hebrew khamtam ban ya ka jingero jong blai dan na pedang ki bak kit ye ki kam niam ki kam balang ki bala tip badai ban kala ka mot ki bala le ta ki ba tip ru badai ban let ban pen baptis ban yo priang min sim khut pi tip ya ta ndrai pi syap tin ba yo pi syap be no ni ki sanagok pi syap tin ban le ka man jong blai na mar pi kwa buram pi tre ban i tu ba buram ma pi gidan ki bang la ya kendu ban ni nong yalam pi syap tin pi pen kesan bat ma pi ha kher ka sni no pi ba u Jesus Christ un sadawa ya ka ega ba pi atip nada pim tre ban le kalong ka pop pim tre ban lech ri ma na pim tre ban khana ko umba no sim pi atip te pi em ga jing em ga baru blai re pi syap ting te ki beriu pi syap ting palat gini am gur kom pi tre anong pi dan ka jing syap ting yo du kerdan yo du iki baro hanta u blai sa panjing kan ni to ka ba khat du ki bun ki point ka ba khat du ka point kadai ki bam pendap da men sim khu
wat ong yana wat ong ni kentin ong ngati ngala dap kha arsin la dap kan baptis yana la dap yo pediang yu mensi mrei pilong belong Yesus a pimi ai pendap pe upol wang na ki city Ephesus nong no nong basang san kapra ong kakti Greek word ong being filled no ndai kakti ka sigi ong to pendap do mensim to balong pi ki badap do mensim khut no wat bu ang pi babu at takawan baka pen ki win no retu long pi ki badap do mensim khut ki bayai kran ni sam ki bayai kran ki tin blai kamut ba ni di ban pendap ni ban shit ham na tak hima jong blai ni ban kloi ban kran ni ka jing sang ni ban kloi ban le alap gospel ni ban kloi ban shong ka jing duai sa ngit ki ba it you blai hir ki ba up ya kata ka jingwan jong blai untang ba pila yo ya ka jing pendem pi ong na biang ka kam ka jam wala biang ka kam ka jam akhlam le pop ngala dak pen baptis ngala pen komno gospel Matias luna ba arpusan khat baning kong hadu basar ka gospel puli ba ya ka gospel Matias luna ba arpusan khat baning kong ka kren sapang ki thai sakti ki ba start bat ki ba bi ki thai sakti ga jing sakti ka kren sapang ga jing khut le si phila im ga jing im ga ba khut ki sakti ka kren hangni dan sanwat ki thai sakti ki ba start sanwat ki thai sakti ba bi baro arwat ki baro arkan hun ki ba sakti ka ba thau sapang ga jing long khut hare ki wei ki sakti ki ba start ki pendap el di ki umpanyang ka to ka kren sapang ka jing dap men sim khut ha to pi duai ne em hau men sim khut pi ai pendap ne em do men sim khut pi ai duai ne ma ki thli pi ai duai ne ma ka jinget ka ba khra pi ai duai pi ai le ne pi ai it ne man kran ya khti jong blai pi ap hir ne ya kata ka jingwan nong turai la da blai open kendet pi men step pi ki ne man duai pi ki ne man syara kini kilong ki thai sakti ba start rai ki ba bit kilong alhia ki jaitu kilong blam na pi baru blai sa prino bat kini kila du bat kila shakhang no kata ka jingkhang wat mot tang bal ayu pen ong e pi umdai tang masulong kristan pinyo ya ka hima jong blai umdai tang pa pi yo sngo pila le chike jing sang repet ka gospel Lukas lo na khat lai khat ba ar prau Jesus Christ umaham ong no tele ulan nang let ya la ka jing let sa Jerusalem udah hikai ka bu nang ya nang baki nong ret wei tu la kali ki ko try hatu long kendiak ya ki ba an padiem ka jing sedang jong jing pendiem kadan ba ka jing kot jong jing pendiem ka jing pendiem kolong bangin ya kendu yu kunra kan kadan ka final salvation ban sa redeem ni na kan ka mat jongi ban yu pat wong kumno ko try hatu gilong kendiak ki ban pendiem utiu la ong ki to pen ban sut lang ba ya khrdap ka bakim na ba shibun nga ong pi kinyawa man sut hapo tikin amla dia ba shisien ba utra yeng ulak yeng ba ulak khang ya jingkhang ba pin sedang ban yeng shabar ban tiet ya jingkhang pida ong ba atrai pa kini bakran atrai to play atrai ulong ulak khang ya jingkhang atrai to play ti un ya thu pi ngam i thu pi nang no ba kini ong atrai ki bala yo so anda kum tak pin sedang ban ong ngilaya bam ngilaya diru akmat jumi ngilaya bam jingkhang itrai ngilaya diru ya ka ya di iru ya ka khuri hakmat jongi melahika iru ginti ba jongi ban pe smart man jing sang reun ong ngai ong pi ngam itu pi nang no khilek no na pi kinong kambaman pi barok kinong kambaman hangta kan long kabalanyar ka kum dat banyak anda pi yu hima Abraham ba Isaac ul Jacob ai kinong itu barok ki badan hima ulai tia pi bala shop no shabat ong fi ka jinglong senran jong Jesus dei ban long serious kadai ban long serious kadai ban shim kit kya bat katang dei ban long ship ham dei ban it tu ana do ban donot barok na do jing mat perkat barok na do kamen sim barok dei ban watch lagi hima ban ba hap jong dei ban le sho nga hang ni ngam ong bangala janai sa ban rei ngai kran ni bayal dir nganang dan kata ka jingmarek thang kumau apostol Paul ong le singala yalap iki wei ld nga syak kentat no pa yo pi ong bangala janai ngam pat janai ngap madang yai be tanganang yet nganang duai tra jesu wan shit ham bangan keren be ka jing sisa bangan lakara ka pen sosi iki wei ru ngat keren ka jing sisa bagen yo lak lu manum len ka jing sisa ya ka ega badai bangan shit ham nam taung me ban duai ban syakri mi te kat ni ki points nganget pila snap hai kani snap adu ka bakut banang ta ka burom jong try ya ro try to da share da like ni ka subscribe ni video da wan si prayer center jongiru hajalan snulien bat ni penduai fi ini le ka chipun baptis ngin yarap bapin yo ban kapat na ombat no men si bapin yo igi jing hikai
ki mama lang ki por khu blai shi bol yaro yo trai